kuble pi baro polo shua ga jingle kai ka ba krau jong ka Portugal percaya ka Uzbekistan uko jong ka Portugal Roberto Martinez ula kran shai ha ka press conference ki gentin jong o kilapan kemen ya ka babun ki tong Cristiano jong Cristiano Ronaldo kunta tongin pe ya ka ek ba ula ong ha ka interview haba ke lap ko bor ki la ka li ya coach la ka Portugal ka don em ha ka jingsha jing ya pen bor hadin bakala ya khain welewe bat ka DR Congo Martinez ula jawab daga jingskem ula ong ba ka tim kamdon setia ha kanu ka jingsha jing ya pen bor wala shabar ki baipa bat ki lathai khubor ki kren bun hanre hapo ka dressing room ki player baro ki long ki ba jai jai bat ki jia trelang ban pen kre pura na banta ka jing ya le kai persaya ka Uzbekistan Coach Martinez ula pediang ru ba haka jiang le kai persya ya ke DR Congo ke Portugal kelas dang bha bar kala yo ban lam khmat kloi hanre hadin kata ke tim kala du ya ke jing te la kam bar ke jing penyai bha ya ke jing le kai ba de na kene ke dau ba ke DR Congo kala la ban penyak khait ula ong ba kilanang puli na kene ke jing bekla ba kinam sha bakan ciabiang Hadirin katala kali ya pang Cristiano Ronaldo hato pensiong pen ya Coach Martinez ula yang skem hasenda jong Cristiano Ronaldo ula ong ba Ronaldo long tang uba tepkol jingya jong klaim ke bol ke jingya lam lenti bad ke jingyo jinge na ke jingya long captain jong kalong ke ba koridor ya ke tim baro ke way ula ong ru ba ju shimrai na ka jingkan tho jongki pai ba lane social media shim tang ya kirai ki bha tam na banta ka tim habala kali mano ban sedang ha ka first 11 coach Martinez shim lapan pau ula ong ba yan sa penbena ya ka line up shwaban sedang ka jingale kai ula pentip ru ya khobor ke baha ba Ruben Dias ula koit bat ula long bala pen kre ban yale kai tang Thomas Araujo uba empat la bandrung haga bakut Martinez ula mahamba de ban sting ya ka Uzbekistan ula ong ba haga World Cup don shu kono ka tim kabarid lada ka Portugal ka sting wat tang shipor kala ban siu da ka dor kabarim menda ka jingkali ka behe ka long hato Cristiano Ronaldo unla ban yalam ya ka Portugal sa ka jingjop lene kan don sakawai pat ka jingya ka jubab nginsa yoi ha ka jingya le kai menta met